Naga gospel jo Matius no ban yau kot arpoi sharum ter ko ong maro ong nga trai uban yo le sut shege hima ki bneng hare tang ta bole e gamon kupa jinga bah bneng naba shibo na da snikin ong nga atrai ha to ngim sham le kambah agteng jeme ngim sham yathol pa agteng jeme ngim sham bekso agteng jeme te ngapan ngon persya ki ngam jula itho yapi khele no na nga pi ke baju tray bymman. Abang puling ni kot, si sen puling i kumba kini gede gibru kini gede Kristan. Namar dege Kristan ki babek soy ki ba itul pa ba ki bele kambah haga gerteng jong trai. Ba de tangi Kristan ki ba kot kerpa haga gerteng atrai kemut yu Jesu. Te habangi pule ki ong bagene gede Kristan. La gede Kristan balai pat lakor ki nongtrei bymman. Bat ngimut tharai dei ki bru ki ba wala de ki bek so wala de ki le kamba tang ba ki dei ki bru ki ba le bymman. Dei ki bru ki ba le pop. Ta dei ki jimpen kut jongi. Hai don pat hero ki don pat ki group. Hari pertai ki berkat ba kini gede Kristan tang ba dei ki bru ki ba le jing seng ha si Sunday sngi blai. Kini group ki le jing seng ha si sabaton ki ba dei si sajan but kini ki group kini ki bru ki ba le jing seng ha si sabaton ki mut ba kini ki khon kini ki bru ki ba le kamba ki ba le ki betul pa but ki ba bek so ki tem try ki Kristan le jing seng hagas ngi ublay. Ngam tim nang no kiyo gini ki jislur kan ni ban perkat kumta. Bat ki ong tharai le se ke kam bymman ke bakile kadai ke bakile jing seng hagas ngi Sunday hagas ngi ublay. Namar lada ki ong bagas lada gata ke kam bymman ka ba kini ki briu kile kini ki bebek so ikrteng try kile lada gata kam bymman kile kadai ka dikyat kadai ka try snew kadai ka yashon iwe nata kaya ka bishni katate ubo shangi Sunday ubo shangi Saturday ro ka johi ada ude ubale hagasni sebatan la ude ubale hagasni ublay ro ka johi ka jing shon prabru ka johi ka jing bishni iwe ka johi ka jing ya pihun ka jing atnot ngim ya lai here pada lej hagas sajan le daglej isngi blay ro hagas ni baro kadai ka johi ka donot jungi ka johi ka tengit te ki ong kumne ki to ki bale isni sebeton ki ong kumne na ka ta daw kani ki bale ke kamba thara gi dei ki bale hagas ngi ublay ki bale jing seng ki bas shongsngi hagas ngi Sunday ka bade gas ngi robibar lane gas ngi mibar kene ji kai ka jing batai kumne ban ong kini gi breu ka thon da to Kristan ki bale jing seng hagas ngi Sunday kadai ka jing batai ka bom kadai ka jing batai kulmar ya ki khtin jong Jesu ngin pe na khtin joblay ka to kan ni ki egini ki breu ki batrai bymman ki baju tray bymman habo Jesu pun kami ni khtin mut ayu bymman Jesu klam batai ka egini ka kam bymman bakine ki breu ki le kam de di kiat kam de penyap kam de to kam de ke Jesu klam batai ki egata ka kam bymman de ki breu ki ba shubatai tharai ka kam bymman ka de ta ngene pe nagi jing batai jung Jesu ke egata ka kam bymman hagi kintin jo nagi ki gospel jung Lukas no bakat lai ngin play gospel Lukas no bakat lai haleluya kadon kabo Jesu dang yalan tisha Jerusalem kidon gibri gi bakliyo Jesu ki jiu ki kliyo Jesu de khot arpo ar khalai Lukas arpo ar gad khot kili kotra hatu tang khandia de ki ban yo lai em
Jisu klem jubab ong hooj, leniu klem jubab ong em, klem ong hooj kendiat leniu klem ong em shibon, klem ong shibon ni kendiat. Ujubab daga ong kumni khot arab saw, tu yelek ban psut ba kherdop bakim. Na ba shibon nga ong api, kielek ban psut tabakim la. Kibriu ki bakeli Jisu ni por ki de hijiu. Okay, now, they have otau kenrat uyato ujubab iki kumne ke jingkili. Uang shibon kile bandrung tabakim la. They have otau try jang daga yeng un yeng badung kang ye ke jingkang. They ma pi pen yeng shabar. Somehow ong ma pi kemot ye to kibriu bakeli u. Ma pi pen yeng shabar. Ba pi sedang bantit banong atrai to play ke jingkang yengi tema u unjubab yeki ngam tip pidei nang no sapha ujubab ngam tip pidei ki bana ngam tip pidei ki banang no now go khot ka ba ar phun riu te un ong haki te pin ong hu ngila hatungim ngila jubam lem bat me la jukai hikai hakilanti ba jong gishnong jongi temo un ong nga ong api ngam jula itho yapi to khelek no na nga pi kiba jutrei boman now ke gine kibo Jisu ong uyato yagani ke parsi ong utrajong kayeng wong khelek no na nga ngam ju ito pi nongtrei ki baboman ka jing boman ayu bakini ki briu ki trei ngimlap na Bible ka kam boman ayu bagi trei une utraying ong ngam ju ito pi kidai ki briu ki baya bamlem bat utrai sapa kidai ki briu ki baya bamlem bat utrai baru to trying kan kidai ki briu ki ba uta utrying u juhikai hagelanti shnong jaki u yat nadagi pajba ki bon kemot uset parsi lede utra Jisu baru ong habo kang ye ga jingkang pi pen yang na shabar pentet jingkang penong to play ga ying yingi u ong ngam jui thoi pi ki ong kumno mem itho yingi habang ni jui bam lem bat me juhikai ga hagelanti ba jong kanong ba jengi lene jong gishnong jengi kumnum tamem itho ngi mem itho se ngi Jisu ong kele no na nga pi ki bajutrei boman Ukrainiano Ukrain yaki Jew yes ujubab yakini gi briu ki bakeli u ki badai ki Jew now god khot ke baro pra ti hangta kalong ga jiam bar ga jing kriat bniat haba piyo iyo Abraham yo Ishak baru Jacob bat baru kinong tul pa haga hima ublay bat yapi la shop shabar yapi la shop shabar gay yapi la shop shabar kaying baru ong Jisu baru tul ong kumne te pin yo iyo Abraham yo Ishak Jacob bat kinong tul pa baru haga hima ki bneng hari yapi la shop shabar kemut shabar jong ke hima ublay ya pi kemudian no ya ki Jew now kadkhot ke barbo khandai te kinwan na mingi na sepngi na shetai ba na shethe kin shong bat kin shong haka hima ublay kin shong haka hima ublay te hakmi ki ba khadu kin long shua bat ki ba shua kin long khadu tong ini pe kiei kini kiba wan nami ngi na sep ngi na shetai ban na shethe kiban wan shong lemor Abraham Ishak baru Jacob hima ki bneng ngile ban pule ya gospel jung Matthias biang kanong ba pra udon way briu hadin mo Jisu yalap halorulom open kia yo pang nyang thole bat kat bodang ya lenti udon way briu urang ba shispa
Uni udon iwe shikri uba shi tom jur. Hatmer ke jinyap. Baru wan berkendo yu jisu. Upaktin man baru ong yu jisu. Tuan ban penkiau shikri jingan molo janyap. Memdan kam ban wan ban pensitom ne de ban wan shi jinga shukren tang ne ktin labiang. Mar sendep ong kum tau u jisu ong kum ne ong ngam sham ngam ju sham ye gene ke jingai ke bakrau kat kene wat ha Israel ro kamdon kat kene ke jingai ngam sham ye ke jingai ke bakrau kat kene wat ha Israel ro. Now orang ba sispa habong orang ba sispa mo yu orang ba sispa mo de kapten jong ki sipai u ba pe ye sispa ngot ki sipai ude kapten u ba pe ye ki sipai sispa ngot. Kemudian ude orang ba ude kapten yau talakot orang ba sispa dan u kapten u ba pe u ba dai pe ye ki sipai sispa ngot hapo jong muriu ude kemudian ude urak ude sipai jong ke Rom dan sipai jong ki nong Rom. Une ubri umdei ujiu, une ubri udei u gentle, udei nong Rom. Now kidon ki jingikai, kidon ki jibatai ba une udei ujiu hi, dan rei agak mentang ngam la ban ong bagatar kam dei, ngalong neutral ha bede ba kene, rei ladangi pule sherom, ngin kam ngai ba une udei u gentle shisha. Hoi don ki jiu ki ba don ki jiu ki belong ki nong shong snong jong ka hima ro moi kata kalong bala ban long wadu pol ru long gum tahi udah jiu tang ba udah nong shong snong ka ipik jong u ka durbot jong u gede nong rom no udah roman so ni police room ka bible kong kum ni khot khat we ka nong ba prat khot khat we Matthews ko ong ngating ong pi shibon kina wana mi in sep ni kin wan man shong shenia baru Abraham baru Ishak baru Jacob haga hima ki bneng kin wana mingi bale ong niktin shibun kin wana mingi sep ni bat kin wan ban shong baru Abraham haga shedem kin wan ban shong baru Abraham haga hima ki bneng u ong kum ne mar sendep ong kat kene ga jingai kaba crowd ngamlap wat ha Israel ro habo ong wat ha Israel ro kemot kumne wat kejat menru jiu kamdon ye kane ga jingai kaba crowd kat kane teu ong shibun kin wana mingi na sep ngi ke gini mingi na sep ngi na shetai bar shete ka kedau Jepang ka kran Jepang ka wei pat ki jat menru ki bom dai gi jiu Kebakran Jepang ki gentle barakot. Ki beri ki bom dai gi jiu lakot gentle. Haga Bible. Habo jisu ong kinwan na mi ngin sem ngin shete ban shete kinwan man shong haga shedem u Abraham ne kiwan shong baru Abraham baru Ishak baru Jacob haga himau bulai. Ki jiu ki basngap ye ne gi ong jong jisu. Kim sungo tanat ye ne piti balai namar ki jiu ki tip kumne. Ki ong Mdon ubriu, mdon de gawai pat gajat beriu kabala ban shong baru Abraham Ishak baru Jacob haga hima ki bneng light no na gajat beriu jiu namar ki jiu ki ken bo u Abraham de kupa jong ki bat ban shong haga hima ki bneng de tang gi jiu baru jisu u jubab yakine ki beriu ba ajing kli u hatu khendiat ki ban yo laim u jisu ongan ong pi shibon kinwan na mi na sep na shete bar shete kin wan bar kin shong shania kin wan bar shong ha ga himau blai kemut uklem jubab direct ki ong ho khendiat ho tang khendiat ni shibon ni ho shibon u jubab kum ni ong shibon kin wan na mi na sep shete bar shete kin wan shong baru Abraham baru Ishak baru Jacob marsen ong kin wan shong ha ga hima ki beneng baru Ishak baru Abraham baru Jacob ki dom ki jiu kim song tanat ye kene ki jiu ong jong jisu namar bakimot ba mdon ki briu ki bon wan ban ki ba don hok ban shong baru Abraham hima ki bene u jisu ong knang ini baru penon kam ni tin ong shibon
ki jiu ki keliu jisu da ka jabing jiu u jisu u jubab yaki daga jimut daga jabing gejong blehi about jisu tip baga jimpen im kam dei tang yaki jiu kadai ya baro ubrio pertai tiu jisu jubab ong shimon kinwan syong age hima ki bneng lem baru Abraham Ishak baru Jacob habau ong gum ta ki jiu kim sno tenat ye gane ki ong jisu namar ki jiu ki bishni ya ka waipat ya ki waipat ki jat pang lara kim dai ki jiu kat khat ar gong kum ni te ye ki khon jang ge hima on shop shabar sap te ye ki khon jang ge hima on shop no shabar te kan long ka jinyambat ka jinglan yar kum dai beniat now ka jing kriat beniat ka kran jipang ka jing bishni ha Bible ka jing kriat beniat ka kran jipang ka jing bishni baru jisu ong ye ki khon jang hima on shop no shabar ke ki khon jang hima ki khon jang hima ji shagire gi jiu naba ya ka hima ublei lene ki hima ki beneng la aya ka shwa ha gi jiu tiu jisu ong kinwan ki bru na mi ngi na sat ngi na shate ba shate hynrei yapi ki bere ki khon jang hima ki badai gi jiu yapi on shop no shabar te pin yang nabar bat pin sekriat beniat ya ki gentle baki wan syong baru Abraham mai now ngan peni pi naga Bible ki khon jang hima ka thau jipang ki jiu kini ki bayang shabar ki basha shop shabar naga hima ka thau na matagi jiu ngin pule ke gospel jo Matthias biang long ba arpo way ha gospel jo Matthias long ba arpo way ka dekot ngin pule do dekot ka pulai sapa ujisu kren ni khten sha ki jiu kerpang na ukren sha ki rangba longdo ukren sha ki parisi na do dekot ka arpo lai lawan te hu haga temple ki rang ba long do ki teman besan ki beden naga niam jiu kat bo jiu sudang hekai ki kili u meyo bor na ban le yikine ki te u jisu ongar ngan kili pi gawai pi tharai ga jing yalap jong ga jing baptis jong yonis ka dei no blai ne ka dei no briu kyong ngimtip u jisu roong nganom mi thopi na nga yo bor ban le ini ke na do nong ba arbo khandai ter people jisu ong don we briu bodon arung ikon upa yo we kon bonong le trei u ngam tre pa ban le handin pa le u ong se ta we pat bu le u ta we ong hoi pa ngan le tang bu le u jisu kli ye kini shegini rang ba long do shegini parisi shegini teman besan jong kan yam jiu uno na kini arngot ki balik ke mon jong kpa ki ne ki jiu ki ong uta bo ong umlek tang bahadin ulek de uta balik ke mon kpa baru jisu ong pile juba be kedai da shishang ong yepi ki parisi ki temen besan jong kan niam jiu shishang ong pe kumne ki nuti bat ki nonglum khajna kin leche ke hima oblei hashwa ban yepi namar ki nget ye gajing yap jong yones baptis kat ba pi ong ba kane kam dei na mata jungi ngim don kam ne ke haji sha ngi la don lepa ge hima ublei lene ki ma gi benen ki perkat kumta ki perkat bagi hima ublei kalong ke jongki ki jiu kini ki teman besan kini rang ba niam ki perkat baki dei gi bri bahok bagi hima jong blei kala long lepa ke jongki namar ge dei gi bri bahok Reu jisu ukuran na bokor ong kinuti bat ki nonglum ka jena habong nonglum ka jena ki jiu ki pe ki nonglum ka jena bagi dai ki bru ba pop namar ki shakri ya upat sha jong ka rom upat sha jong ka hima rom bat ban shakri ge wei pat ke dai ke kam ga ba ka bom so tanat ki jiu kim kwa ban long perlok bat ki nong krong ka jena tu jisu ukuran kenang igini
ban pen bitar ya keju ban pen kriat beniat ya kini kirang ba niam daga boong ki nuti kin le chegi hima blai ki nongkrong kejena kin le chegi hima blai shwa ban ya pi on shop no shabar pin yo i ki nuti bat ki nongkrong kejena ki ban ya shong lem baru Abraham baru Ishak ha hima blai ya pi lo shop shabar pin kriat beniat pin yam pin lem ya ba pi yo i ba kan nuti kan shong baru Abraham kadai ke bagi jiu kim sung tenat kadai ke bagi parisi ki rangba niam ki temen besan jong kan niam jiu kadai ke bagi kim sung tenat ban yok sung kum gini ujing keren jong jisu ban ong kan nuti kan syong baru Abraham mai kin kriat beniat na jisu ong ya pi on shop no shabar pi kadai ki konju ki ma on shop no shabar ngin pule terter haga nong balai pola pin pule jisu itu ke parsi nomor habo Ukraine ni kitin Ukraine chpang hima blai bon sin ong ka hima blai kalong kumu briu bodon ke jing khawai udon weu briu bodon weu khon bat ka hima blai kalong kum weu briu bodon ke weu ke briso hima blai kalong kum tang ter so mentaro udang hikai chpang hima blai baru ong don weu briu bodon ke briso badu IT ke ni ke briso hagi shikri ban pet ya ka ban sumar ya ke ni ke briso badu ni utrajang briso ulet shikri bejengai ndala dap ke por ban lumso community ban yoso upha briu baru ang kilek pej kumno gini shikri la kilek bha ne em la ki sumar bha ne em ya ke briso jenga te gini ki briu ki ba upha kilek dala poi ha gani ke briso kini ki shikri ki ba dai pej ya gani ke briso ki dom but ka bible ka ong ujisu yutul ini parchu ong kini ki shikri ki pensitom ya ki don prenjo ki bagi lentem mau don prenjo ki bagi penstom don prenjo ki bagi penyap tiga poi ke kubor ke bana kubor show ni utrajang ni briso bagi lele gumta ti utrajang ke briso upha dalau jong ukon baru ni ukon ulej baru dangmut bakin burom yo ubado ukon tenren marsen yo i kini ki sikri jong ni briso ki badai pe ini briso ki le yu ki ong une ude ukon ude no yo pateng nginam ailat ngide penyap no sendon yo te ki penyap yo sapa ujisu kren ye gini ki Asia ki sigini gerang balang do sigi teman besan jong kan niam ju baru ong pitarai kumno kuli ujisu kuli ki pitarai kumno ke ba une trajang ni briso unle gini shikri ki ne ki parisi ki jubab ki ong kumne ki ong un penjot yaki un penyap yaki ujisu ong pi la jubab ke badai hagat khot sapu ar jisu to thoi ong ki hatu pimsham la pule ga jingthok ba yo mau ubaki nongtrei ke langentai yo tal pelong khule ga dong u e do mau yo bagi nongtrei ke langentai u mau ujisu ukuran Jepang lede u mau ude thau Jepang Chris jisu ki e da gi nongtrei kaya lagi nongtrei ki dei ki to ki shikri ki badai pej ya gato ka briso ka kren Jepang ki jiu mano ba kentai yo jisu bodo Chris ki jiu so yo mau ba ki nongtrei ki la kentai mano ba kentai ki jiu yo tal pelong kule ke dong kane galong jingle ka pala kane galong ka jingle jong trabat kalong ba pala da shisha now ngakwa ba pin yo i gene wet khot sapula gade ke ege bu bang ha na margata ngong hapi kirang ba long do ki temen besan khot sapula ko ngum ni na margata ngong hapi bayaga hima jo blai on shim no ye kana pi on a ye ka ha ga wei pat ka jat pen riu ka ba kham sai so na mar nga a ye ka hima ki bneng hapi na ba ga hima blai ka long kum ka briso so ka briso ka yang na mata ga hima jo blai baru ayah ka hakine ki syukri ki badai kejat menuju hare kim ya nang ban pek kim ya nang ban sumar ini ke briso namar ka tahu ong hakami ngan ayah ka hagawai pat kejat menuju ke basai so kayak gini kejat menuju ke badai ke waipat ka tahu na gementa ki gentle ki bawana mingin sep ngin syete bersyete kin yo ye kene ke briso kin syong maki kin sumara gini ke brisok kepada ke hima jong blai
So ke briso ke tahu nam ta ke hima jong ki bneng. Ki khon jong ke hima ke jisha ki day ki jiu. Habo pol uwan baru yalap. Sengapa upol uwan baru yalap shi ki jiu. But ki jiu ki kentai ya ke jing yalap jong pol. Ya ke gospel ke pol yalap. Baru pol pun pak tem ong kum ni ya jinsha. Ya ke jing penim kawan jepi tang namar ba pi ong ba kam day yang hi. Namar ka tangan lek pai no shi ke gentle. Kadang-kadang ke jing jia ke jing jong pol. Baru jisu tip ke ban saja hadin je ke jiap ke jimi pajo. Baki berukin perkat kum ni bat ki jiu kim tre ban pediang. Ya ke gospel jong ke hima ke jisu yalap. Now, ngam ong ba baro ki kentai don ki bangek. Ki sendran ki ngek nak tarau ki wan bodu jisu. Don kat tu kat ni ki bangek. Hare kum ke jaj benriu. Sengapa? Kum ke jaj benriu. Ki day kita ke bala kentai yo jisu kum Messiah. So ki kon jong ke hima ki day ki jiu. Now back in late mentasya ke bangi la pulin itu gospel jong Lukas kena berkat lah. Kayak ke bo jisu uong ki kili gini ki beri ong hatu kendiat ki ban yo laim kayak gini ki kendiat ki jiu ki mut baga jim penim kelong tangga jong ki keliru gini ki jing kili hatu kendiat ki ban yo laim u jisu ong utrai ke yeng un yang un kang jing kang ya pi pin yang na sebar pin tit jing kang pin ong ko trai tu pediang yengi sepo wo ngam ti pidai gimana kelek no nanga pi ki baju tray baman. Now pedon kami kitin ong pi ki baju tray baman an khot bar punyo ngan keli bat ngine jubab ke jing baman ke ba kine ki syakri jong brisok gile pilap ke kam baman ke ba kile ke ni bagi pensitom ya gitu ki syakri ki ba utrai jong brisok upa na yeng ki pensitom benye ki babel ke ong ujisu ong donro ke bana ki pensitom donro ki ba ki lentem mau donro ke bagi penyap. So ke kam baman ke bagi ni syakri ki ba dai pe ki brisok kile kadai bagi pensitom bagi lentem mau bagi penyap. Segawai ke kam baman ba kile ha ke bede ba nu kon jong ni utrai ke brisok ki penyap yo. So ke kam baman ke ba kine ki bris ki syakri kile kadai bagi penyap ya ukon jong utrai jong ke brisok. Uji sumo da yu u ukon piti ukon ka tau nam ta ukon blai ka ba kran Jepang ujisu ki penyap na emu hoi ki penyap yu. That's it. So ke kam baman ke ba kile kadai ba kim pediang ba ujisu udah ukris. Haga no gedor kalong ka kambaman bagi penyap yo jisu haji sya ga mon jong blai kalong yo kris bon yap. Haga no gedor pat ka kelalong ka jing baman ka jing le baman jong ki jiu. Daga ba penyap yo jisu. Sengapa namar ka ni. Namar ka kom berkat jong ki jiu ukris umdai ban yap. Sengapa ki jiu ki berkat kom ni ndaba ukris wan umdai ban yap. Kiang ukris wan un yai sa je junom umdai ban yap. Unwan na ka lanjong debit udah kon uksiu undai usamba jong debit baraba wan un yo pate un shi un rap pateng ye khet jong debit un shong ye khet jong debit bat un yale thma ye kine ki jat benreu ye ki gentle ki beran sadong jungi haga por jusuwan kire ki breu ki balong kire ki breu ki ba sha san shar haga wai pat ka jat benreu ha ka jat benreu rong ki jiu ki angnot kumni ndaba kris unwan ubawan naga lanjong debit undai mau uta ukris ubanam yapsho. Barabau jisu uwan kumubreu, bat uwan hagado, bat kimut bau ukris umwan hagado. Hoj udai buwan naga lanjong debit tang bau unam yap junam. Kata daga unam yap, kata daga jim perkat jong jiu. Kadau bagi penyap yo jisu namar bau ong ada ukris. So ki ong ladame de ukris menam yap wala dangi penyap ime. So ki penyap yu haga ding pena ki ong ladame de ukris. Proof pensisa ngi be de ukris ba to prek onam la ban le ime.
Hiar kalau nandu gading kena bangin yo ngai hame ba medeu Chris. Balagi ong gum tan mar ba kat kum gor berkat jeng ge jiu ba Chris de ban yap. So ngin sa nar pnai u ngin pe lau yam nem la yap kemut de Chris. So ga kam man ke bagi jiu kile ha ga be debar Chris ke gene. Bagi mot bo Chris de ban yap. Ti namar bo new jisu ban nasret u kam le de bo de Chris ngi de ban pen yap yu namar ba u ne de briu ngi yo i bo de briu tong bo kam le de bo de blai. So ngin penyab yu ukam le de baru Chris ngin penyab yu ngin pe lau de em Chris na marga kum jir kom perkat jingi ba Chris de penyab. So ke kam boman ke bagi ju kile kare bagi penyab yu Chris. Hare ki penyab yu Chris oi ke hare ke plan jom ble pat ke long bo na tau Chris bo nyap hi. Ke plan jom ble na bom jut ke long bo Chris unwan bo unyap shwa hadin ke taun sami pat. So kiei ke kam boman ke bakile. Ke kam boman ke bakile ke de ke jingai bom day shapang Chris. That's it. Saba ujisu ong shibon de kinwa teyang tagalong ke jingyam bat ke jingkri er beniat. Haba piyo iyo Abraham Isaac baru Jacob lagi. Ma ke bneng. Shibon kinwa na mi na sep ngi na shitai bar shitai ngai kala syai. Haduk ni ke point. Haduk ni ke benta kala syai. Nah, kalau kot ke balai pokong hakmi kita bawa syua long kaduk long syua. Kemudian juga ni, ban sengutu ikini ke kaduk long syua long kaduk. Nginlei ban pulih long ke ba arpo way jong ke long ke ba arpo jong ke gospel u Matthias biang. U Jisu u yato ini ke parsiu ong ke hima jong blai ke long kumu way briu u badonnya ke way ke briso. Kata dia ke kot ke ba nukong ngin pulih nduk kot benukong ke hima blai gelong kong we briu bodon ni ke briso baru ke dang step ban kot i ke nongtrei ban wan trei syaga briso jong u te ter pipulish showroom ha marga ba khandai baji u kot i ke du briu ke ba shu yang kai ha ki jakayo ki bom le u ong balai pi shu yang kai gum ni lek trei syaga briso jenga ka ba biang ka ba nongan IP te shiteng ngir ulet uyo i kibri ke basu yang kai ong kele tre kibri so jinga ngan ai ke bainong ke biang yipi nang tala jan met kum to kumasan baje ulet wa ya wer ye ki nongtrei ulap ye ki ne kibri ke bakim le ong balai pisu yang kai kum ne klem jing tre ke ong dan makot ba wer ngi u ong kele tre kibri so jinga ke biang ke bainong ngan ai pi ha ga dor singi no singi te da ba kemen gi pli ki le Shikanta gitrai ke Bible kong shikanta gitrai ki wan pai pat namar la met la poi ke por ban ai bainong yeki unu trajang ne briso ukot yeki ne ki ba wan san baje shwa ukot shwa ki ne boru ai ki ke bainong ha gador shis ngi nosi ki pediang ke bainong de ke kemen namar ki yo ye ke bainong klem ne tre stom shikanta gitrai ba ki yo ye ke dor ha no ye ganong hagador shisngi no sngi tegi kemen bom la ong show kine pat ke wandang step ki khmilinti ba tharai un ai boningi namar ba yekini ki bom trei yu ai hagador shisngi no sngi temut yangi un ai dor ka ba un ai kampalat bani gini hare la poi ke pali jong ki u ai ki hagador shisngi no sngi ba ki dom ki ong kumne ki ong bale mi penyeran kat dor bat ngi bat kine ki bawan san baje ngi ki basha ke sngi ngi ki basha thang ke sngi ngi basha ke ngi ki trash tom ki post app ki ong kum ta sha ngi ki post app bat ngi trash tom hado kata ta re mi perkat bat ngi bat yangi bat kine ki bom post app ki bom trash tom u new trajang briso ong hato ngam kular ban IP ke do sinong sngi bare pi dom ye nga ha ba pi yo i nga ba nga bha Haji Syade ban kemen em bagi bapli gitu ki bom trei tang bagi yo la ganong ke ba hagdo sinoski ki ba kemen dei tang gitu ki ba wan haga tu san baje ki bom kemen dei gitu ki ba tre shitom ki pe chela ke jong ke jile jong ki ba ki ong ngim dei hok ji sha kat kum go hok ke bangi trei ngila dei ban yo bon haro nu traje bri so ong bale ke khmat jo fi ke sniu haba pi yo i nga ba nga bha hakini ke ba wandang step kim yo i bonu try udah babha ki yo i bo sniu
Hakini bawan san baje pat ki yo I yo nongtrei bo de babha namar u aya ki hagador si sngi no sngi. Te hakini ki bawan san baje ki bom trei sitom ki yo I yo kenrat bo bha kine pat go wan dang step ki ba trei sitom ki yo I yo kenrat bo sniu. Kini gede arjat kibriu ki ba pensyong nong rim ban yo byneng daga jing post app bat ki wei pat kibriu ki ba pensyong nong rim ban priang ke byneng klem post app ke bemot kibriu jong ke jing ia ki wei pat kibriu ki ba daga jing le da post app da trei haduk kata-kata sung ade baik ban yo la kanong kani ngatrei haba ki yo I ya kibriu ki ba shu yo ya ke jing ya ke byneng ki ba shu yo ya ke jing pen im klem jing le ki dom dan sibun kibriu ba dom yang ngan namar bang hikaya ke gospel jong ke jing ia blai kim so tenat ki ong mlomta ki dom baru tra jong kene ke briso ong ujisu itho ini parchi ong namar kata ke ba shwa ke long khado ke ba khado long shwa that's it ke khod bukan riu ke ba shwa ke long khado ba khado ke long shwa no kemudian ayo ne ba khado ke long shwa pitip ke ba khado ke ai ba khado ha ne ke parchi ke ba khado ki dai itu ke wan san baje ki ba shwa ke dai itu wan dang step baru jisu ong ke ba shwa ki long khado namare ka byneng ru ai shwa ha gitu wan san baje tegi ba khado ki long shwa ki ba shwa ki long khado simple ki ai gine ki ba shwa ki dai ki breu ki ba pensyong nong rim ya ka byneng daga jingle daga jing post app ka yang na bata ka jat benru jiu ka ba perkat kan yo rung sege hima ki bneng kat kum ga jingle jongki ki perkat ngan syong lem baru Abraham Isa baru Jacob agi hima ki bneng kat haka nongrim jong ke jing trei sitom jonga jong ke jing kongo jonga ye ke hukum jong boleh baro so nga don hok ban syong baru Abraham baru Isa baru Jacob barge barhaba ki yo I ye ki briu ki wei pat ki bawana mi na set mi na sete ban sete ki bomle kumbale maki kin kriat bniat bat kin dom that's it haba ki jiu ki yo I ye ka wei pat ka jat ban riu ka bawan san baje bat ka yo ya ka nong hagador sis ngi si kingdom ya ki kemut ki bawan san ki bawan nang step ka theo nam ta ki jiu ki bawan menmet janmet ka theo nam ta ki gentle kim le kim pendep kim le ki supriang ga jing penem ki nuti bat ki nongkrong ka jenai da ki bru ki bomler ki da ki bru ki bomlaban le go hukum ki da ki bru ki bom juwan se jing seng kim sha ki jiu kim sha ki parisi kim sha ro ki begin wan jing seng namar da ki bru ki pop ro jisu ong ye ka himau blai ka long da mata jong kine ki paris jong kine ki nong pop ki nongkrong ka jena bat ki nuti ka kine le che himau blai shwa ban ya pi ki jai ban ruju ki ju ki ba nyau na de ki bombit nang mata ki himau blai kalong kumta shao pol ong pi nyau yel de ba pi long ki bombit nang mata ki himau blai mar ka tangan pa shi gentle so haga context jong the bible pin lab ba ya ge hima jong blai la a shwa ya ka haga jat ban ruju ki gine ki breu ki ba ki pensitom kine ki shakri pensitom ki tu ki shakri ba dai pe itu breu so ki pensitom ki gine ki breu ki ba ki pensitom ki nong yu tolpa ki ba ublay pa na gawe ka pateng sa gawe ka pateng ki pensitom banyo Jeremiah ki penyap ki kaptu kan ni ki lebet ki len temau kaptu kan ni now kane gede ka yang na benta ka hima jong play but pinso to igene tang la dangi pule kelum ya ka bible borok gawe so ga hima play la aya ka ha ka jak men rujiu ban sumar suker ban besar ban thung ya ka briso ban penmi so nang to la aya ka ha ka jak men rujiu tambah ki jak men rujiu kam pediang ya ka himau blay kam so to ya ka himau blay ba kim ka hima ka baki don jepang ka jemut ka bagi don jepang himau blay gede bagi himau blay gede ka ba kilap mon yu ide ka khmat ka ban wan ka ban longkum ka hima jong debit kimot kum to hare na ba jisuwan ong himau blay kam long ka khmat ka ba pilap
Kam dai ka ba philap yang ini khmat. Ka hima oblay ka don po jong pi. Ka hima jong blay ka don kalajan bat kalaja kalawan mentah. Baru jis bat ka hima oblay kalaja hadin juga jimi pat jong. Kawan hadin ke jimi pat jong jisu. So, ka khubor ga gane kiei kini ki nongtrei bymman. Kiba Matthew suong ngam ju itu pi kelek no da ngapi ki nongtrei bymman. Pinam lap ya gawai pat ka jimbatai da kumwai pat kiei kini ki nongtrei bymman. Pimlap bagane ka jintrei bymman ba ka thau chpang ka dikiat chpang ka thok chpang ka jeler ngam ong ba kim dai ki bymman ka dai ka kam bymman hi kini ro tang ba ka ne ka jim bymman ka jisu ong ne record kelek non lek nok na ngapi nongtrei bymman kam ya dai ai bat ka ne ka bangi perkhat ka ne ka penyap ka ne ka to ka them ka ba kum ta ter ka kam bymman ka jisu ong yi kini gibril pipin ya yang na sabar pitit ji kam pedang kotra hato gim syam le bam lembat me hato mem syam le hi kai srok changi bale me ong mem bitho ingi kini gi gi jiu kiba thmu ban let chi hima gi bneng da ka hok lade kiba thmu ban let chi hima gi ban rung chi hima gi bneng da ka hok ka pada hukum pada jisu ong mdon bawan mdon bala ban wan chukpa like tang danga now la pi pule ke gospel je Matthew Luke Marcos Lucas pinlap yagi kiting bo jisu ong la pi ko arung chbeneng long kum ta la pi ko arung chbeneng long kum de ge spa je pi rung chbeneng pi kala long kum khana la pi ko arung chbeneng khoi ga donot pi ko arung chbeneng tolong ki ba jamno tolong ba penisuk pila rung chbeneng now ki don kum kita ke jika jong jisu hynrei de konteks jong bible bro ke yang ha gawe ka norem om don ubala ban wan shukpa like tang danga om don GM hawai pat ka GM gadon hanga so kiei kini ki nongtrei bymman ka yang namata ubriu ubakwa ban le shaghima ki ban rung shaghima ki beneng daga jingle jong ubarung shaghima wakwa ban rung shaghima ki beneng daga hok ka badaga hukum ya ka talakot ka jintrei bymman Hagwe pat kitin ngam ne ke jintrei bymman ka yang namata ka jingai bomdei. Ka jingai bomdei shapang kumno ban yo le rung shege hima ki bene. Namar ki jiu ki mot ban le rung shege hima ki bene da ki kambah bhajong ki. Namar ka ta ruspa utu somna ruspa ukli jisu ong ka e ka kambah bha ngade ban le khana bangan rung shege hima ki bene. Leni ban yo jibom jukut. Umut badaga jingle bha ban rung shege jingim ban rung shege hima ki bene ne ban yo jibom jukut. Uji soong la de bekwa kum ta te khile him le me kat ba me sngau dei ban le hukum baro mi le ne mu ngawai ngala le namar perkhat bada hukum le rung chbeneng now dan sibon ki bri perkhat ki batai ba kene ke dei kini ki nongtrei bymman ka yang ta ki kristan go shong sngi si sonde bat ki bomle egamon joble here mangi pat ki dei bri bole ki ba shong ha ga sngi sobaton na sa jan bole ji sa jan ngi re ki ta ki bri bole egamon bole ki ne ki bri ki batta ki amin ki ne ki bri ki batai matla mat pe tin jong jisu bang am tip na ka ji slur na e ki yo ne ji slur ban batai kan ne ye tin jong bole